U Bah Banpynskhem Lang Wahlang uba dei uwei na ki riew rangbah na ka shnong Jakrem, South West Khasi Hills District, uba la ïakhun teng ruh ïa ka election MLA na ka Mawkyrwat constituency ha u snem 2023, u la pynpaw ka jingsngewdiaw ïa ki nongïalam jong ki political party kiba don hapoh ka jylla Meghalaya, haba ïadei bad ki kam ïalap election, la ka dei ha ka MP election ne ka MDC election, bad kumjuh ruh na ka bynta ka election MLA. Da kaba u la kyntu ïa ki ba kim dei than ban ïakdew kti ne kren beiñ iwei ïa iwei ban pynksan ïa lade ba ka party jong ngi ne nga long uba biang, namar ngi tip shai ba baroh ngi don la ki jong ki jingduna la ha kano kano ka bynta. Ka jingïakynthoh bad ka jingïakren beiñ ka wanrah ïa ka jinglehrain kum ha kine ki juk ba mynta ka juk social media. U la ong ruh ba ngi dei ban pyni bad pynsngew tang ïa kata ka nongrim jong ka party ne ïa ka thong shimet ba ki don haba ki thmu ban ïeng ïa ka election. Ym ban kdew kti ïa kiwei, namar ha ka jingïakhun don tang uwei u nongjop bad baroh kin ïarem lang. U Banpynskhem Lang Wahlang ba shong hapoh ba sah hapoh shnong Jakrem, nga mut ban kyntu ne ai jingmut lem ïa kine kiba ïa ïeng ha kane election MP kaba mynta. Sngewbha da ba burom para Khasi Khara mo, ym dei than ban ïakynnoh uwei uwei pat. Teng teng nga i ba ïakynthoh ka NPP ïa ka UDP, ka UDP ïa ka VPP. Kin pynkynthoh leh aïu ïa kiwei, namar ïa lade ruh u briew baroh um lah ban biang. Namar kata shu buh mynta kat da ba phin nang kynthoh ïa kiwei, ïa lade phin nang jot. Kata ba kat ban phin nang bishni ïa kiwei, ïa lade phin nang duhnong, uba shah bishni u nang ïahnong, uba u nong bishni u nang duhnong. Namar kata nga kyntu kynpham da kaba burom ïa kine ki nongïaleh election bad khamtam ruh kine ki leader ne kine ki nongïalam ïa kine ki seng election bapher bapher. Sngewbha ban ym kynthoh than ïa kiwei. Ïa kiwei phi kynthoh ïa lade ruh phim biang, namar kata ka long jinglehraiñ hadien. Ïeng bad nongrim la jong, ïaleh bad nongrim la jong, lada jop lada rem ruh ka dei ka mon jong phi. Namar u baroh uba nud ban ïaleh uta u dei u shynrang, u dei uba la trim, uba stad, uba nud ban ïaleh. Namar kata nga ïaroh ïa baroh ki nongïaleh kiba mih sha madan na kane ka kam, ne ka kam ban ïaleh. Dei nga isih ïa kaba phi ïa kynthoh ïa uwei uwei pat. Kam pher la jop la rem, ma kan leh aïu para Khasi Khara ba da jop uno uno u dei ba jong hi. Namar kata ngin ym ïakynthoh than kiwei, ngin ïeng bad nongrim la jong, namar kata kane nga kyntu kynpham kine ki nongïaleh ban sngewbha ban leh ïa kata ka rukom. Tang kata, khublei shibun. Ha jingshisha mynta ha ka pyrthei social media mynta, lada phi kynthoh iwei iwei pat kiwei ha ka pyrthei social media, kiwei ki jait briew kin ïohi ki isuk ba ki Khasi jong ngi kim long kiba ïatylli, namar wat para Khasi ngi shrut ngi bishni, leh aïu sha kiwei pat. Namar kata ka long ka jinglehrain ïa ka jait briew jong ngi ba ngim ïa burom para Khasi Khara. Ha jingshisha la don kiba stad ban ïaleh kum kino kino ki seng ki para Khasi Khara, ngin lah ban ïa pynïadei. To ka jingleh election kan ïaid ïa ka jong, hynrei ngim dei pat ban ïa bishni. To ka jingïeng ïaleh kin long ka jong ka jong, ka jingbylla jingsngi ïaleh ka jong ka jong, hynrei ha ka jingïadei para briew pat ngim dei ban ïa kynthoh than ba utei u duna, nga biang, hynrei baroh um dei kin ban ïa nujor salonsar, hynrei baroh u briew dei ba duna suda, ym don iba biang ïa kata. Bad ka pyrthei kan kren ba, o, ba ki Khasi jong ngi kim don jingïatylli, namar kata ba shu ïoh lad ki Khasi, ïoh lad ki Dkhar ki ei ki ei ha ri jong ngi, khnang ba ngin ïoh ban leh donbor ïa ki Khasi jong ngi, namar ka paw tylli ba ki Khasi jong ngi kim ïatylli, nduk im lang sah lang ha politik bad ka iwei iwei kum kam bylla kam sngi ruh kumjuh. Nga dei uwei uba la leh election ha kine ki snem ba la dep. Ngam jop, tang ba la ngam jop ruh ngam sngew ei, namar ngam don daw ino ino ruh, ngam ju kynthoh ïa kita ki nongïaleh kiba ïaleh bad nga, kiban ïaleh lang bad nga kane ka elite politik, ban ïa challenge bad nga la uno uno, ngam don daw ei ei, nga ïaleh nongrim la jong. Kam pher la nga ïoh nga jop nga rem ma kane, nga leh la ka kam la jong. Bad nga rem ruh ngam sngew ei, namar ngam kham don daw ino ino ruh. Bad kane ka dong ka nuksa kiwei pat, phi ïeng beit nongrim la jong, ïathuh ïa ka story la jong, ka jinglong kata ka seng jong phi ka don kaei ei ki issue, ki jingmut pyrkhat phi ban tei mynta paidbah, wat ju kynthoh wat tuklar pat ïa kam issue jong kiwei. Tang tu kumne lada phi kynthoh beiñ palat ïa kiwei ki party, lashai ynda wan ka por ma ka result kaba ong kata ka jingmih kan wan beit. Ban da wan ka result ka jingmih kaba ong kata ka sngi ban kylla vote, ïa kiwei phi kynthoh, ïa lade ruh phi rem. Namar kata ynda ka kut election, para Khasi Khara ngi kynduh beit ïa lynti syngkien na ka ïap ha ka im, ha ka kmen ka sop ha. Namar kata ka wan ka jinglehrain ha lade, ym ïoh lehse kum kren shi ïing shi sem, la kren beiñ palat. Tang mynta ka politik ngi poi sha ba sniew shi ïing shi sem, nang shong shuki mano, nang ïa sngewsih mano. Namar kata ka daw nga kwah phi haba phi ïaleh, ïaleh beit nongrim la jong, wat nym kren kynthoh ïa kiwei pat ki party, tang kata.